Haba kren shaphang ki hukum Blei, u babun balang khamtam ki paid riewngeit Khristan ki shim beit ba dei kito ki mawlyngkniap jong u Moses, kiba la thoh ruh ha ki ïa kine ki 10 tylli ki hukum, kiba ong kumne: Nga long U Trai U Blei jong phi. Phim dei ban don ki blei nongwei ha khmat jong nga. Ba ar, wat ong lehnohei ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong phi. Ba lai, kynmaw ban rakhe khuid ïa ka sngi U Trai. Kaba saw, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Kaba san, ym dei ban pynïap briew. Kaba hynriew, phim dei ban leh beh-ijot. Ba hynñiew, ym dei ban tuh. Ba phra, ym dei ban sakhi lamler ïa u paramarjan. Bad kaba khyndai, phim dei ban kwah ïa ka tnga jong u paramarjan jong phi. Bad kaba 10, phim dei ban kwah ïa ki mar jong u paramarjan jong phi. Kine ki 10 hukum ba nga pule, kim dei ki hukum Blei, hynrei ki dei tang ki hukum ba thaw hi da u briew, ne ba la thoh hi sop sop da u Moses halor u lum Sinai, tang kumno ban pynngeit bad ban ïoh teh lakam ïa ki briew jong u. Kine ki hukum kim ïapher bad kito ki jingthoh signboard ha dong shnong, kiba mana ïa ki nongshong shnong ba kim dei ban shong haba dum, kim dei ban tla sih ne thaw jingkulmar hapoh shnong bad kumta ter ter. Kino kino kiba pynkheiñ yn fine 500, kata katkum ka hukum u rangbah shnong ne ka dorbar shnong. Phi i kum kine ki hukum lada phi pynkheiñ lut kawei pa kawei baroh 10 tylli ruh ym lei lei. Phi shait phi khlaiñ, phi im hi kumjuh, nang san nang plung pynban. Hynrei kine keiñ harum kiba ngan pyni ha phi, kiba long ki hukum ba kat ki hukum shisha, kaba mut ki hukum Blei. Kita ki dei kine: kaba nyngkong, bam dih, ba ar, eit jung, ba lai, thiah dem, bad kaba saw, trei ka ktah. Uno uno uba nud ban pynkheiñ wat tang kawei na pdeng jong kine ki hukum, khlem pep un ym lah ban im. Kine ki hukum kim dei ruh kiba hap ban da hikai, kiba hap ban da ïalap ha man la uwei pa uwei u briew. Te namar ba ki dei ki hukum Blei, wat u khyllung ba dang kha ruh u tip ban wad bad ka jitbuiñ hi, khlem donkam ban da hikai ïa u, naduh ka thiah ka dem lymne ka eit ka jung.